KHUBOR ngin pet benia ya san Tylli ki Jynphong bat ki dak ki bakong san ba u bishop u pendon kam. Ka maiter, ka zuchetto, u crozier, ka ring bat ka pectoral cross. Bat ngin sngo thu kumno kini ki penpau ya ka jinglong jong u kum unong mi bujadi jong ki apostol bat unong ap langbrot jong ki briu u blei. Ka baningkong maiter. Kamaita kadai ka Jynphong ka ba u bishop upong halor ka kli. Kadon ya kadur ka ba itanat bat ka ba iphala ba. Ngila ban pet na ka kitab jong u Leviticus kalanong ka ba pra ha ka ba u Moses ula kongu ya ka hukum jong Jisu ban penlong ya u Aaron kum u lengdo rang ba. U Moses ula pensum ya u Aaron da ka ula penpong sabti ya u ula te panpo bat halor ka kli ula penpong da ka Jynphong kli. Ka maiter jong bishop kadon ya kadur ka banep bat kan ya ka thau ya ki Tylli ding jong mensi Bakhuid u balawan hiar haki apostol ha ka sngi Pentecost. Kum unong mi bujli jong ki apostol. Lakhot yu bishop ban yalap ya ka gospel babha bat ban long unong aplang brod jong kabalang. Kabaar zuchetto. Hapo jong kane ka maiter u bishop u pongru ya ka tupya ka barit bat ka badon ya ka dur ka bapelun. Ya kane ka tupya barit lakhot ka zuchetto. Karong jong ka zuchetto ka pen i ya ka kerdan jong u bapong ya ka. Karong yong na ka benta ki lingdo, rong jingum na ka benta ki bishop, rong saw na ka benta ki cardinal bat rong le na ka benta upo. U bishop uweng yakne ka maiter na kli jong u hakapor ba u yalam ya ka jingdwai bat ya ka zuchetto laweng hakapor ba kentang tam hakamas Bakhuid kum kadak ka jingburam bat jingmani ya ka jingdan benta jong Jisu Kris haka sakramen Bakhuid. Kabalai staff u staff lane u crozier udei u ding sharai jong u bishop. U crozier u thau ya u Jisu Kris undong ap langbrot babha bat kalengkor ka bakhya jong bishop ban yalam yada ban sumar bat ban e yaki langbrot jong ublei. U crozier u donru ya ka dur ka ba khun najrong bat kani ka thau ya ka kamram jong bishop ban yalam biang yaki langbrot ki bala sakma syaka jinget ka ba dap da ka jingya Tylli. Uni udeng syarai u thauru ya ka bor jong bishop bat ka jingkit kli ka bayar jong u hapo ka diocese jong u. U bishop ujura ya uni udeng syarai haki por jong ki procession, haka por basngap ya ka gospel, haka por bayalap ya ka ketien u blei, haka por ba upediang ya ki juban lak, bat u bat ru ya uni udeng syarai haka keti kadiang, haka por ba u ai ya ka jingkut ku ya ki pad jong u blei. Kabasaw, ring. U bishop u dengru ya ka sati haka shimpre akti jong u bat u dengru ya ka haka kti kamon. Kumba ki shijur ya pendeng ya ka sati senjat haka por jong ka sakramen jikentiu kurim kani ka sati ka thau ya ka jing it ka jing ai ne bat ka jing IT. Ka sati jong bishop ru ka thau ya ka dak jong ka jing IT jong u ya ka balang bat ki kular jong u ban it bat ban shakri ya ki breu jong u blei dah ka jing hok bat jing bha. Kabasan pectoral cross. Ka wei pat kadak ka bakong san kalong ka pectoral cross. Ding pna ka balapong halor ka shadem. Ka kentin pectoral ka wan na ka kentin Latin pectus ka bamut ka shadem. Kani ka penken mau ya u bishop ban bu barabor ya u Kris hajan ka do nu jong u bat ban penlong ya ka jing em bat ka jing shakri jong u ha ka jing mayan jong ka ding pna. Baro kini ki benta ki penken mau yang ngi ya ki kam jong bishop kum unong mi khmat bat unong mi bujli jong ki apostol. Ubala khot ban hikai ban penken tang bat ban long unong ap langbrot. Kini ki penken mau yang ngi ba u bishop u khot ban hikai ya ka ktien ublei bat ban long unong ap langbrot ba yet bat basisha ya ki briu jong ublei. Kumta habangi pet ya kini ki dak nginang kam sngo thu bat kam sngo jan she u Kris ubalong unong yalam jong ka balang salonsar.